Ai nguh ïa U Trai ïa kane ka por nga don ha kane ka jaka ban pynsngew ïa phi ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga pdiang ïa phi baroh ki paralok, ki longkmie, ki longpa, ki samla sha kane ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju peit bad ki ju sngap ïa ka jinghikai kane ka ktien jong U Blei na ka por sha ka por. Bad haduh kane ka por kaba mynta ruh phi ïai peit kane ka ktien jong U Blei. Nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa phi da kane ka ktien kaba im ka jong U Blei. Ktien jong U Blei ka long ka bor bad kaba don bor haduh katta katta, kaba pynkylla bad kaba pynkhiah bad kaba pynim ka ktien ka jong U Blei. Te nga pdiang ïa phi sha kane ka ktien jong U Blei ha kane ka por. Ïai shah bad nga khyndiat ha kane ka por. Hangno ba phi don, ba phi sngap, ba phi peit kane ka program, ka ktien ka jong U Blei. Ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un pynkhiah bha ïa ka jingim ïa phi da kane ka ktien jong U Blei. Bad nga ngeit phin ïoh jingmut ïa kane ka ktien jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Ka khubor nga kwah ban ai ïa phi kane ka por ka long kaba lyngkot. Bad nga ngeit ka long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa kiba bun bah ki briew kiba don ha ka jinglyngngoh bad ha ka jingbym sngewthuh ïa kane ka jingshisha ka ktien jong U Blei. Bad ba bun ki briew ki ju kylli kane ka jingkylli. Bad nga don ha kane ka por ban jubab ïa phi da kane ka ktien jong U Blei ïa kane ka jingkylli kaba khraw ba ki briew ki ju kylli. Ka khubor nga kwah ban ai ïa phi kane ka por ka long: Long pop ne em ban pynhap khun? Long pop ne em ban pynhap khun? Ne ban pynïap noh ïa u khun uba ha ka kpoh ka jong phi, ha kpoh jong ka kmie. Kane ka jingkylli jong kiba bun ba ki briew ki ju kylli bad ki ju ong, la ka long pop ne em, la ka long kumno? Kane. Bad don bun bah da ki spah, da ki spah, da ki hajar ki briew kim tip ïa kane ka jingshisha. Kaei kane? Bad ka long kumno kane? Ha kane ka janmiet kaba mynta, ba phi sngap phi peit kane ka ktien ka jong U Blei, lane ha kano kano ka por ba phi peit kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, nga ngeit kane ka ktien jong U Blei kan ïarap ïa phi bad nga kwah ba phin ïathuh lang sha kiwei. La ka long pop ne kam long pop ban pynduh, ban pynhap khun, ban pynïap. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Ngan leit sha kane ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ka jingpynhap khun, ka jingpynïap, ka dei kajuh. Haba phi pynhap, haba phi dih dawai, bad haba phi pynïap, ka dei kajuh. Te ka pop pynhap khun ka dei kaba khraw ha khmat ka jong U Blei. U Blei um mon, U Blei um kwah kaba phin pynhap khun, ban phin pynïap khun. Namar naduh kaba U Blei u ai ïa ka hukum ha u Moses. Phin peit na ka ktien ka jong U Blei na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 20, dkhot kaba 13 kaba ong kumne: Men ym pynïap. Men ym pynïap, phin ym pynïap. Te ka jingpynhap khun ka hap ha kajuh ka pop jong ka jingpynïap briew. Kaba sngewtriem bad kaba sngewshyrkhei. Ta ka daw nga kwah ban shai ïa phi kane ka por, lada don mano mano ki paralok jong phi lane hano hano lane wat ma phi ba peit ka ktien jong U Blei, phi mut kumta, phi mut ban leh ïa kata, nga ong ïa phi ka dei ka pop kaba khraw ka jingpynhap khun. Kaba U Blei um shym sngewbha. Ka jingpynhap khun ka ïaryngkat bad uto u nongpynïap briew. Ka long thik. Ka long thik. Kam don jingïapher ei ei ruh em. Kam don jingïapher ei ei ruh em. Ka long beit thik kum uto u nongpynïap briew lane kum kato ka nongpynïap briew. Namar u la long briew ha ka kpoh jong phi, ha ka met ka jong phi, ha ka womb ka jong phi. Bad phi, phim mon, phim kwah ban kha briew ïa u, phi shim noh, phi pynïap bad phi khñiot noh. Don kawei ka nongkhem ka ïathuh ka ong hana, don bun kiba wan phah khem ha nga. La leh pynkhem, la pynsba, pynkhem i nongkhem, ki ong beit, sngewbha sa ïa pynkhñiot noh, sngewbha sa ïa pynpra noh ïa uta u khun jingat. Kim nud ban leit ban ong ni nga la armet kumta ter ter. Ki shu leit ong kumno, ni nga don jingsuh hangne, ta don jingsuh. Nda la i nongkhem i tip ïa ki jingshisha. Haba la khem ong ym dei jingsuh, ym dei jingat, khñiang uta u dei khun. Ym em dei, dei u jingat to pynkñiot noh. Ki mut phah pynïap sha kiwei ruh. Kata ka dei ka pop. Kata ka dei ka pop kaba khraw ba phi pynïap. To ngan ïathuh ïa phi kane ka jingshisha, ka don kawei ka khun. U Blei u shim ïa ka, u rah ïa ka ha bneng. U Blei u kren pynpaw ïa ka bad u ong kumne. Ka don tang lai ngut shipara. Rah ïa ka sha bneng bad u Jisu pynpaw ïa ka. Ka ong ki para jong phi ki don san ngut. Sa san ngut. Te ka ong em Jisu ngi don tang lai ngut shipara ngi, ka ong san ngut. Ma phi kiba dang don mynta lai ngut bad san ngut. Kiwei de ka mut hynñiew ngut. Ka ong em tang lai ngut ngi don shipara, ka ong u Jisu. San ngut i mei jong phi bad i pa jong phi ki la pynïap. San ngut ki la pynïap. Bad ha ka sngi kiba ki pynïap ki lynñiar ha ka kpoh jong ka kmie. Uta uba nyngkong lei u la heh la ar bnai. U la khih ïa ka kpoh. U ïathuh uta u khunlung ha u Jisu, bad uta u Jisu u ïathuh kata ka shipara. Ong Jisu, kata ka por ba i pynïap i mei i khñiot ïa nga i dih da ka dawai. Nga lynga, nga pisa palat, nga jynjar, nga ong i mei, mei wat nym leh kumne, wat nym leh kumne, i khlem sngap i dih dawai haduh ba nga da kut mynsiem, nga da ïap. Kane ka samla, kane ka khynnah ka ong Jisu, oh, san ngut ki para jong nga ki la ïap, i mei la pynïap. Ka mut i mei i dei nongpynïap briew Jisu. Jisu ong hooid ka dei ka nongpynïap briew. Khie leit ong ïa i mei kylla kaba mut lem kumta, nga la pynkhreh, nga la pynap ka dujok. Namar san ngut ki la dep pynïap briew bad i pa jong ki. Khie leit biang, na mynta ka jong i mei i pa jong phi. Nga pyni ïa kane khnang ba kin kylla kaba mut. Namar ym don ba tip mano mano ïa kane, ym don ba ïohi mano mano, ki leh ïa kane da kaba rieh. Tip tang ma ki ba ar ngut shi tnga. Bad u doktor uba ai, uba die dawai. La pynïap briew, khie leit ban ïathuh ïa kane ba la ong. Kylla kaba mut namar ba kita ki khun kiba don ha ka kpoh la dep pynïap. Namar ka la hap ha ka pop jong ka jingpynïap briew. Namar ka Baibl ka ong, ka jingpynïap ka dei ka pop. Bad ka dei ka khun ka ïam, ong Jisu, map ïa i mei jong nga, map ïa i pa jong nga, kin ym leit sha dujok. Map seh ïa ki, ïohsngew kim tip Jisu ïa kane. Bad u Jisu u phah biang ïa ka khun sha khyndew bad ka leit. Ka leit ïasyllok ïa i mei. Ong mei, phi la pynïap briew, phi pynïap briew. Ka ong mano khun, phi la kren longwir, phi la kren ïa ka bym dei, mano ngi la pynïap briew. Ka ong em phi bad i pa phi la pynïap briew, san ngut phi la pynïap. Ka ong mano, ka la longwir ïa kane ka khun ka jong ngi. Kane ka khun ka ïathuh da kaba shai, ong san ngut ki para ki jong nga, ong u Jisu. Phi la khñiot, phi la pynïap ïa ki. Bad kine ki khun ong ïa, kine ki khun ki ïathuh ha u Jisu ki ong bad ha kato ka por ba phi pynïap, ba phi dih dawai, ba phi pynhap ïa ki. Ong ba ka lynñiar ka kpoh u ïam, u la ong ïa phi mei, mei, wat nym leh kumne, wat nym leh kumne, ruh phi khlem sngap, phi khlem sngew. Sngewma ko ki khun ka jong U Blei. Ka jingpynïap, pynhap khun ka dei ka pop kaba U Blei u jli namar ka dei ka pop jong ka jingpynïap. Balei phi pynïap? Balei phi pynhap pat? To ngan peit ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por. Balei ki briew bun ki pynhap, ki pynhap khun noh, ki dih dawai noh, ki pynïap noh? Ka daw nga kren ïa phi da kaba shai ka dei ka jingawria. Phi kwah ban leh awria, phi kwah ban enjoy. Im pathar, leh pathar, leh pop katba mon. Ban pynhun ïa ka dei ka doh, hynrei phi pynïap briew phi khlem tip. Ka jingpynïap, ka jingpynhap khun ka long ka pop kaba khraw. Ka dei tang da ka daw ka jingawria, phi kwah ban ïaid katba mon, phi kwah ban leh katba mon. Ban pynhun ïa ka dei ka doh, hynrei phi klet pat de ba phi la ktah ïa ki mynsiem briew ba phi la pynïap. Balei yn bishar ïa phi lada phi don kumta, la don ki bahaïing basem jong phi, ki paralok jong phi. Kwah phin send ïa ka dei ka khubor ba kin tip ïa ka dei ka jingshisha. Phin tip ïa ka dei ka jingshisha. Tang da ka daw ka jingawria phi pynïap. Phi bret ïa ki khun, ngi ïohi ki news, ngi ïohi ki khubor kiba pher kiba pher, ngi ju ïohsngew na ka por sha ka por. Don sa ha ki nala, don sa ha ki jaka theh ñiut, don sa kumta ter ter, ki khlaw ki btap, ki khun ki kti. Kata ka dei ka pop. Ïa ka jingawria U Blei un bishar. Ïa ka jingawria U Blei un bishar. Phin peit ïa ka ktien ka jong U Blei. Galatia ka lynnong kaba 5 dkhot kaba 21 ka kren ïa kane ba U Blei un bishar ïa kiba awria. Tang na ka daw ka jingawria phi pynhap khun. Te U Blei un bishar ïa kiba awria. Nangta shuh shuh phin peit Ephesos lynnong ba 5 ka dkhot kaba 5 ka ong kumne. Naba U Blei un bishar ïa kiba awria, ïa kiba ranglot, ïa kiba pynïap. Dei na kane ka daw ki khun jong U Blei, ka jingim jong phi ka long kaba kordor ha khmat ka jong U Blei, ta ka daw wat nym leh katba mon. Wat nym im kum ki masi ki blang ban ïaid awria shane shatai, shiphang hangto, shiphang hangto. Bad da la don khun la armet, pynïap noh, dih dawai noh. Sa bteng biang ban leh awria. Hooid, ym don ba tip i mei i pa jong phi, ym don ba tip kiba paralok jong phi, ym don ba tip mano mano ïa kane, hynrei nga ong ïa phi, U Blei te u tip. Ha kane ka sngi kaba phi leh awria phi conceive ruh, U Blei u tip ïa kane ka sngi. Bad ba la long briew ban don briew ha ka kpoh ka jong phi ruh, U Blei u tip ïa kata. Bad ha ka sngi kaba phi shim dawai, phi dih dawai, phi pynhap, phi khñiot ruh, U Blei u tip ïa kata. Bad U Blei un bishar. Ban lait da ka jingbishar ka la kaba mut phai sha U Blei da ka jingïam lynñiar. Ba U Blei un bishar ïa kiba awria. Tang na ka daw jong ka jingawria, leh hok hana, leh sati hana, leh bym lei lei, ym don ba tip mano mano ïa phi. Soitan u la thap kti ïa phi, phi la dei ki jong u. Wat nym leh arsap. Phi lah ban leh ha ki briew ha ka pyrthei. Lehse wat ki nongsharai balang jong phi, phi leh ba hok, leh ba khuid. Hynrei ïa ka met jong phi phi la die u Soitan. U Blei u tip ïa kata. Ta ka daw nga ong ïa phi, kylla kaba mut phai sha U Blei ha kane ka por. Ktien ka jong U Blei ka kren bad ka ong kumne na ka Korinth kaba nyngkong lynnong kaba 6 ka dkhot kaba 18 ter ter ka ong kumne. To phet ïap noh phi na kata ka jingleh awria ka pop. Baroh ïa kaba u briew u da leh ka long habar ka met. Hynrei uta uba leh awria u leh pop ïa kata ka met ka jong u hi. Uta uba leh awria u leh pop ïa ka met ka jong u hi. Ka dkhot kaba 20 ka ong kumne. Namar ka 19, 20 ka ong namar ka met jong phi ka dei ka ïing shong Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ta ka daw wat nym shah ba ka awria kan shong ha ka met ka jong phi. Ka jingkwah bymman wat nym shah kan don ha ka met jong phi. Ka jingkhih bymman kaba pynkhih, ka jingkwah brai, ka kwah bymman kaba pynkhih ïa ka met jong phi, wat nym shah, khot ïa u Mynsiem jong U Blei. Namar ka met jong phi, ka ktien ka jong phi. To ngan da pule ka dkhot ba 19. Hato phim tip ba kata ka met jong phi ka long ka ïing shong u Mynsiem Bakhuid uba hapoh jong phi, ïa uba phi la ïoh na U Blei? Ba phim long la ki jong hi, phim long shuh la ki jong hi, hynrei phi dei ka temple, ka jaka shong ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka met ka jong phi. Ta ka daw wat nym pdiang ïa ka awria, ka jingleh nuti ha ka jingim ka jong phi. Ka long kaba jaboh, kaba jyrsieh ha khmat ka jong U Blei. Ka Baibl ka ong kumne, namar la thied ïa phi da ka dor ba. Te namar kata to pyndon burom ïa U Blei ha ka met bad ha ka mynsiem jong phi kiba long ki jong U Blei. Pyndon burom ïa U Blei ha ka met jong phi. Wat nym die ha u Soitan. Wat nym pyndonkam ïa ka met ka jong phi u Soitan. Wat nym pyndonkam ïa ka shyntur, ïa ki khmat, ïa ki kti, ïa ka dkhot met jong phi ha u Soitan. Namar kaba ka awria ka dei ka kam Soitan. U Blei un bishar ïa kiba awria, ka Baibl. U Blei u thang ïa ka Gomorrah, Sodom, ka dei namar ka jingawria. U Blei u pynshlei da ka um ha ka por u Noah, ka dei namar ka awria. Ta ka daw, khun jong U Blei, phi don haei mynta? Ïoh phi peit ïa ka ktien ka jong U Blei, ka trei ïa phi kane ka por. Lada phi la leh kumta, phi la plan kumta, kylla ba mut noh, phai noh sha U Blei. Ïasuk noh kloi kloi bad U Blei. Ka met ka jong phi ka dei ka jingshong ka jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Kam dei ka jaka shong jong ka jingawria. Wat nym dih noh ïa ka met jong phi ha ka awria. Kylla kaba mut noh. Namar ka jingpynïap ka long ka pop, ka jingpynïap pynhap khun ka long ka pop kaba khraw. Kylla kaba mut, lada phi la leh kumta, ym don ba tip mano mano, ym don ba ïohi mano mano ïa phi kata. I mei jong phi khlem tip, i pa jong phi im tip, mem ki para jong phi khlem tip ïa kata. Tang marwei phi leh ïa kata. Ong ïa phi kylla kaba mut, phai noh sha U Blei. Ïasuk noh, ong, A Blei, shisha nga la leh ïa kane ka pop kaba khraw. Ym don ba tip mano mano, Jisu map ïa nga. Sait noh ïa nga da ka snam jong me. Katno sien nga la leh pop, katno sien nga la pynsngewsih ïa me, katno sien nga la die ïa ka met jong nga kum ka krem nongtuh ha u Soitan. Map ïa nga Jisu. Phai sha U Blei da ka jingkylla ba mut, phla kita ki pop jong phi sha U Blei. Te un map ïa phi. Phin long na ka jingthaw kaba thymmai. Ka dang biang ka por ïa phi ba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei mynta. Kylla kaba mut, lada phi la leh kumta, lada phim pat leh, ïathuh lang ïa kiwei. Ïathuh lang ïa kiwei ba kiwei kin kylla kaba mut, kin ym leit sha ka dujok. Kata ka jingleh kam dei na no na no ruh, ka dei na u Soitan. Soitan u pynawria, na la conceive sa pynïap. Ma u Soitan ba u nongtuh, ong ka Baibl, Ïoannis lynnong ba 10 dkhot kaba 10. Nyngkong wan ban tuh ïa ki khmat ki jingmut jingpyrkhat, ïa ka jingmut jingpyrkhat, ïa ka met. Hadien kata u la aiti, phi la aiti noh Soitan. Soitan u pynjot, la pynjot, u kwah ruh ban pynïap kumta ter ter. Soitan ba u nongtuh, te ka daw wat nym ïashang lang bad Soitan, wat nym leh pathar ïa ka jingim. Wat nym leh pathar ïa ka jingim. Kylla kaba mut, phai sha U Blei. U Blei un map ïa phi. U Blei un sait khuid ïa phi da ka snam ka jong U Trai. Khot ïa U Trai hangno ba phi don. Ha kane ka por, ryngkat bad nga ha kane ka por ngan duwai na bynta jong phi. Lada don na pdeng jong phi ba phi la bakla, phi la leh kumta, phim don, phim tip ei ei mynshuwa. Phi la leh ïa kata bad ha kane ka por phi sngewthuh, phi kwah ban phai noh sha U Blei ban ïasuk na bynta U Blei. Kylla kaba mut, pyndem, dem khohsiew ha kane ka por. Duwai, ong, A Blei, nga aiti noh ïa lade sha me. Wan Mynsiem Bakhuid hapoh jong nga, pynkhuid ïa ka dohnud jong nga. Trai un sait khuid ïa phi ha kane ka por, ko ki khun jong U Blei. Balei phin shu ïap shuwa ka por? Balei phi pynlong kiba shah torture, kiba shah pynjynjar Soitan? Phai noh sha U Blei. To ngan duwai na bynta jong phi ha kane ka por. Hangno hangno ba phi don, pdiang ïa ka ktien jong U Blei. To ngan duwai na bynta jong phi ha kane ka por. Ko Pa bakhuid jong nga, nga wan sha me Trai da ka kyrteng U Jisu uba na Nasareth ha kane ka por, ha kane ka janmiet, A Blei jong nga. Trai ba ïeit jong nga, Trai, kine ki khun jong me ko Trai kiba peit ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai, kiba sngew ïa kane ka ktien ka jong me ko Trai. Lada ki la leh kumta, lada ki la pynhap, lada ki la pynïap, A Blei, O Jisu ba ïeit, lada ki la phai ha me ko Trai ha kane ka por, A Blei, to map ïa ki. Pdiang noh ïa ki sha me Jisu bakor Trai. Map ïa ka jingbymtip jong ki. Map ïa ki, sait ïa ki da ka snam jong me ko Trai. Pdiang noh ïa ki kum ki khun jong me ko Trai, A Blei. Haei kaba ki don mynta, A Blei. Map ïa ki Jisu ba ïeit. Sait ïa ki Jisu ba ïeit da ka snam ka jong me ko Trai. Wat nym ïathuh ïa ka jingleh ka jong ki, A Blei jong ko Trai. Ko Pa ba ïeit, lada ki la don kane ka plan bymman ïa ka jingim ka jong ki Trai, map ïa ki Jisu bakor Trai. Sait ïa ki da ka snam jong me ko Jisu bakor Trai. Ko Pa ba ïeit jong ko Trai, nga da duwai noh ïa kine ki khun jong me baroh khoit sha me, A Blei Trai, kiba la die ïa ka met jong ki kum ki mraw jong u Soitan, A Blei. Ha kane ka por nga knieh noh ïa ki baroh, nga wallam sha U Jisu Khrist kum ki jingthaw kiba im ka jong U Trai kin long, A Blei. Ainguh, me long U Blei babha, Blei bakhraw. Kyrteng U Jisu nga duwai, nga pan bad nga ainguh. Amen bad amen. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka por, phi peit phi sngap ïa ka ktien U Blei, wat la ka long kaba lyngkot ruh, ngeit ka ïarap ïa phi. U Blei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Send lang, share lang sha kiwei pa kiwei ruh kin tip ïa kane ka jingshisha, ba kin ym leit sha ka dujok, ba kin pdiang ïa U Trai kum u nongpynim. Te sumar ïa lade, sumar kyntang ïa lade. Ka met jong phi ka dei ka ïingshong jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. To U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin sa nang ïashem, ngin sa ïakynduh. Lada phi donkam ka jingïasyllok, ka jingduwai na bynta kata, phi lah ban phone, ngi buh tu number hapoh screen khnang kan long ka jingmyntoi na bynta jong phi, phi lah ban phone sha ngi lane ban SMS sha ngi. Lada phi kwah ban wan ban ïakynduh bad ngi, wan ha kane ka Prayer and Counseling Center kaba man ka sngi ngi don ha kane ka jaka. Blei un kyrkhu ïa phi. Ki la mad ïa ka, tang ki la mad ïa ka. ka long.